Ka Khasi Author Society, KAS, mynta ka sngi 14 tarik Ïaïong, ka la pynlong ïa ka jingïalang paidbah ha Umsning, Ri Bhoi District, ban pan jingkyrshan na u paidbah halor ka jingdawa ban pynlong ïa ka ktien Khasi kum ka official language. Ha katei ka jingïalang la wan ban ai jingkren da ki nongïalam ba ha khmat jong ka KAS seng kmie, ba kynthup ïa u Professor D.R.L. Nonglait, President ka KAS seng kmie, bad u Dr. R.P. Kharshiing, General Secretary ka KAS seng kmie, lem bad kiwei kiwei. Nalor kitei la don lang ruh u Bah Cosmas Rynshon, President ka KAS Shnat Nongpoh, u Bah S. Marjun Kharpan, Secretary ka KAS Shnat Nongpoh, bad u Bah Rocky Kylla, Chairman ka Umsning Town Dorbar. Shuh shuh la wan ban ai jingkyrshan lang da ki nongïalam ki seng bapher bapher ba kynthup ïa ka Khasi Student Union, Confederation of Ri Bhoi People, Hynñiewtrep National Youth Front, bad ka Umsning People Front, lem bad ki samla pule na ki college bapher bapher kiba don ha ka thaiñ Umsning. Ki nongkren ha kane ka jingïalang ki la ban jur halor ka jingdonkam ban pynneh pynsah bad kyntiew ïa ka ktien Khasi, kaba dei ka bynta kaba kongsan jong ka jinglong tynrai bad ka kolshor jong ka jaitbynriew Khasi. Ki la pynpaw ruh ba lada pynurlong ïa kane ka jingdawa, kan ïarap ban pynkhlaiñ ïa ka jingpyndonkam ïa ka ktien Khasi ha ki kam sorkar, ka pule puthi bad ha ka imlang sahlang. Ha kaba kut, ka KAS ka la kyntu jur ïa u paidbah ban wan shakhmat ban ai ka jingkyrshan kaba pura, khnang ba kane ka jingdawa kan urlong bad ban pynlong ïa ka ktien Khasi kum ka official language. Bad ban pynriewspah ïa la ka jong ka ktien Khasi, ïa la ka jong ka culture, bad kumjuh ïa ka literature Khasi. Te da ka jingtrei shitom jong kine ki rangbah mynta ngi la ïaid palat 46 tylli ki snem. Bad ïa kine ki 46 tylli ki snem, shibun ki kam kiba ki la leh, ngi la pynmih ki kot, na ka bynta ki kot culture, na ka bynta ki kot history, kiwei kiwei pat ki kot, shibun ba ngi la leh. Nalor kata ngi pynlong ki program kiba pher bapher, na ka bynta ban pynsngewthuh shuh shuh ïa la ka jong ka ktien ka jong ngi, ïa la ka jong ka culture jong ngi bad kumta ter ter. Bad mynta ngi nang ïatrei shi ïatrei na ka bynta ban pynkhraw, ban pynriewspah, ban pynïar, ban pynroi ïa la ka jong ka jaitbynriew. Nalor kine ki kam ba ka Khasi Author Society ka dang ka leh, kawei na ki kam kaba khmat eh, kumba la ïakren kine ki rangbah shuwa, ka dei ban ïaleh shitom ban pynrung ïa ka ktien Khasi jong ngi ha ka khyrnit kaba phra. Bad dei naduh kata ka snem, ha ka jingpyrshang jong kine ki rangbah, ngi la urlong kawei ka jingdawa halor kawei pat ka jingdawa. Hynrei kine ki khyndiat snem na ka jingtrei shitom jong ki, ka sorkar jylla Meghalaya ka la ithuh ïa ka ktien Khasi kum ka ktien bynrap, ka dei kata kaba ki ong ka associate official language ha ka snem 2005. Nangta ka ar snem 2018, ka sorkar jylla ka la pdiang ïa ka rai ban dawa na ka sorkar India ban kynthup noh ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra. Kam pat kut tang kata, ki dei dang don, ki dang dei tang ki lynti jong ka jingdawa ka jong ngi. Ha ka snem 2023, hadien ka jingïapyrkhat bniah jong ngi kum ki rangbah, kum ki dkhot jong Khasi Author Society ha kato ka por, kawei kaba ngi peit ïa ka jingduna jong ngi, balei ba kata ka sorkar India kam shym la pdiang ïa ngi ban pynrung ha ka khyrnit kaba phra. Kawei na ki jingduna kaba ngi lap ka long ba ka ktien Khasi ha la ka jong ka jylla kam pat dei ka ktien sorkar. Kumba long ïa phi mynne ka dang dei tang ka ktien. Te kumno ngi khmih lynti ba ka sorkar India kan pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra, katba ha ka jylla ka jong ngi ka dang dei tang ka ktien bynrap. Hato ka lah ban long mynta? Kam lah ban long. Bad dei halor kata ka nongrim ïa wan hangne ban pynshai hangne hapoh ïa Umsning na ka sorkar jylla bad kan ithuh noh ïa ka ktien Khasi kum kata ka ktien sorkar. 2023 ngi la wan ïakynduh ïa u Chief Minister, Sir Conrad Sangma. Hynrei hapdeng jong ka jingïakren, kumba la ïakren mynne shakhmat, la don ka jingong na ka liang jong u ba un sa mih bniah. 2023 la kut snem, ym ïoh jubab ei ei. 2024 ruh ym ïoh jubab ei ei. Ha u snem 2025, ha u bnai Rymphang sa shisien ngi la ïarai, ïa ngi ïaleh pynkynmaw biang na ka kot, ngi ïaleh khrui na ka liang jong ngi. Hynrei ha kato ka por ruh ka long kumjuh hi. Bad ban pynkhlaiñ ïa kata ka jingdawa jong ngi, ngi la phah shithi sha baroh 35 ngut ki MLA kiba dei ki dkhot jong ka jaitbynriew jong ngi, MLA Khasi jong ngi. Nga la phah sha ki ban ai ka jingkyrshan, hynrei jar jar haduh mynta ngim ïoh jubab. Ha une u snem 2006, namar kata hadien ka jingïakren ka jong ngi, ngi ong la thait, la ngiah, mo la ngiah kata ka leit poh Secretariat. Ngin ïa leit noh sha u paidbah. Dei kane ka nongrim ngi ïa wan mynta ban wan pynshai ha khmat jong phi u paidbah. Namar ba kane ka jingdawa, kane ka jingdonkam kam dei tang jong ngi ka Khasi Author Society, hynrei ka dei ka jingdonkam jong ngi lang kum ka jait. Ka sorkar ka don jingthmu ban pynlong ïa ka special session haduh ka jingïalang kaba khadduh ka jong ngi, 18 tarik. Ha ka 18 tarik ngin pynkhreh ban leit sha Secretariat. Ym shuh da ka jingthoh, hynrei ban leit ïakynduh markhmat. Bad ha kata ka jingleit ngin leit kumba nga la ong, ryngkat ki seng bhalang, ryngkat bad u paidbah. Nga khot ïa phi baroh ban ïatreilang na ka bynta ka jingithuh ïa ka ktien, ka jingithuh ïa ka culture, ka jingithuh ïa ka jinglong kyrpang jong ka jaitbynriew. Haba im ka ktien, im ka jaitbynriew. Haba im ka ktien, haba im ka ktien, haba im ka ktien. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ban pynroi ka ktien Khasi ha khyrnit ba phra. Ka shong hok shong dei namar ba khamtam lei kumta ka sngi ba ki tip baroh ba kata ka lyngkhuh sngikha, ba ka sngikha jong u Doctor Ambedkar, uba long uta u nongsuid nongshor ïa kata ka riti synshar ne constitution mynta ka sngi 14 tarik. Ha kaba haba u la suid la shor bad u la pynwandur ryngkat kita ki members ki jong u ban pynlong ïa kata ka riti synshar, la tynsat ruh ïa kata ka khyrnit ba phra. Ha kaba ban ithuh ïa ki ktien hapoh ka ri India kum kita ki ktien lane ki ktien sorkar. Ba la bynrap ruh ba kyrshan ruh lyngba kita article kiba don hapoh jong constitution, da ka article 344, subsection 1 bad kumjuh ka 351. Bad kane ka pyni ba lyngba ki komiti bapher bapher ba ki lah ban shim ïa kino kino ki jait ktien kiba lah ban long kita ki jait ktien ba kham pher lane distinct language kiba lah ban rung ha kata ka khyrnit kaba phra. Kam dei shuh ba thymmai, nga la pynkynmaw ïa phi mynne ha kaba ka jingïakhun naduh kita ki snem ba 1973 ter ter. Bad kumjuh nga shu kynmaw ïa phi ruh ba ka KSU ha ryngkat KS ka la shim ïa ki sienjam naduh ki snem ba kham mynshuwa. Bad kumjuh KSU ka la phah ïa ki dorkhas bapher bapher ïa ka sorkar jylla bad kumjuh sha ka sorkar pdeng. Bad nga pynkynmaw ruh ïa phi ba ka don ruh hata hapoh ka riti synshar ka India ha kata ka article 29 ka long don ki ktien kiba ong ba kita ki distinct language culture kin ïoh ïa kita ki jingithuh ïa kita ki ktien jong ki namar ki long kiba kham pher. Bad ka ktien Khasi jong ngi ki long kiba kham pher na kiwei pat. Namar ha kata ka khyrnit ba phra tang kawei kata ka jait ktien Santhali kaba kren hapoh, jait ktien ba kren hapoh West Bengal, Jharkhand, kiba dei na kita ki Asiatic Austro family kiba rung hapoh kane ka official language. Te ktien Khasi jong ngi ki shu dei lang kajuh kata ka ki jait family bad ki, hynrei ka pher ka rukom kren bad ka rukom kynnoh. Bad kane ka pyni ba ka ktien Khasi jong ngi ka kham pher na kiwei pat jait ktien hapoh ka ri India. Bad ngi don la ka jong kata ka culture bad la ka jong kata ki dak thoh. Te kane ka pyni dang pynskhem shuh shuh ba ka shong hok shong dei ba ka KS ka nang ïakhun bad kane ka dawa ha ryngkat jingkyrshan lang jong ki paidbah ka Bri Hynñiewtrep hi. Kane kam dei tang kane kaba shi pateng ba KS kan ïakhun bad ka dawa. Hynrei ka dei na bynta ki pateng jong ki ban sa wan, na bynta kita ki pateng ki jong ngi kiba la ngim don shuh ha kane ka sla pyrthei ruh, hynrei la ngi ïoh sha ïa kane kaei ba ka KS ka thmu bad ka KS ka dawa. kan long shi kyndiah ka jingmyntoi. Kumba la pynkynmaw i Doktor Yarel Nonglait mynne ba kita ka jingmyntoi ki long. Bad haba ngi ïakhun ïa kita ki examine bapher bapher kan wan noh ka ktien Khasi. Bad kumjuh kan don kita ka paper, ka Indian language paper hapoh UPSC. Haba kito kiba ïakhun ïa ki IAS, IFS kin ïoh ïa ka lad ban thoh ha ka ktien la jong.